Ka Akashvani Shillong ka Priang Sngobay pi baro ki nong ngap siya ka program tip pietimu. Para long nong ngap na ka program tip pietimu ka pamenta ka stem ngap iki katu ka ni ki sembo jingtem Syapang ka rukom penne jingbam hathain riboy pan krensipi daiba pibian lengdo Karukom penne jingbam haga tain riboy ka tain riboy ka de jaka ka basi so shibun maraki porandai haba ka perthai ka dang shisur bat badang duna pait ki briu bashong haga ne ka tain ki biang na dong shadong dalade ki yo ka bam na ukuba ukrai ka shriu patau urumbai ja bat ki pan ki balai pujai ki yo ru ki jur jerngam na klau kum ka jamahek ka jatira ka jakse ka japo catalo ka thlik masi ka jatler ka lashing ka solapia ka jaren bat bun jai ki weipat nalor ki jai pa ki jai kitit ki yo bun jai ki so na klau kum so meleng so lapit so khu so stem luming so tumo so tung so selai so light so tliang so lombo so khwai bat bun jai ki weipat ki so nalor ki so bathung snong na ka banta ban sumar na kapang ki sitom ki yo ru bun jai ki dawai na klau ya ki bangimla ban nyushu hakaliang ka do ka ru kim juduna namar ki bam ki do kentup ki jakoy ki do samuk ki ralang ki kber ki nyang taser ki puj ki nyang soru ki nyang lung ki nyang sdei ki do singkiar ki knai hali bat ki wei nalor ki marat bat ki sim hagning ni kren khndiat syapang ka rukom ne ka teknologi kumno ki briu hatain riboy ki sumari ki jingbam jengki bane baro sisnam nanter namara ka porrep kim don por ban wat bam henry ki bunkam hagatrei ka kta ka bakhama khmat ka long ka jing pedem ya ka lungsi badang im ki shet jenta serwa ka bagi khot ka shet lungam don kisnam mang bakrdu khau ha ka bagi shet jalang ukhau bat ka lungsi ka bala shain ni ba ki ong baka ai ka jing kedang bat ka jing klain kamet kumba bam jada ukhau sudahi banbu snem ya ka lung don arjat ki rukom ka wei ka de ka jingbu lung tendong bat ka wei pat ka jingbu lung renchong banbu lung tendong ki odrit ya ka lung bat ki sathep ki tendong si ki bangyam kumbasan nen riu kilo ka wei bat ki satap bah da ki slalamet bat ki tep hapo khendeu kti haupnai September bat ki klipat haupnai Desember bakin ya obam shisnam nanter shi jaka ki bu kumbasau pheu tendong ki bakham dan latpat ki la ban bu ar nelai jaka kane gelung tendong ka bang bah ban shet do khnyang rendia shet do thli do tham bat ki wei pat ki do ka bang ru ban shet bat ki kenja jursla bat ban shet jenta lang bat uneyong lada bu bha ka lung tendong kala ban ne sisnem hadu ban deyo da ka wei pat ka lung jeu ya ka lung renchong pat ki ot slice ya ka lung si ha ki lung khot ki bastang bat ki bu ha ka khara bala sop slabha bat ki peniang ha kperying da ka basna ki kenjaran san na trai ka khara ka don ka jing pe thliu na ka bagi pediang ya ka umlung ka bajau suki bat ki penelang ha ki tendong si ki pendon kam ya ka ne ka umlung ban shet jing shet ha ba kimpat khli ya ka lung hapo ka khara ki la ban pedem lang ya ki klong ki sok men ken im ka do sniang bat ki wei ki kenja jhur ne do ka do sniang ba pedem lang bat ka lung renchong ka penbang ya ka umlung bat ya ka lung hi kat ba ka do pat ka lang bat bat du no ka jing kleng palat joka ka lung tendong ka bang ban shet jenta badon mensit kat ba ka lung renchong pat ka bang ban shet jenta basbo bat ba klem mensit saka wei pat ka jing bam ka ba pauna mariboy ka de ka ktung tendong ka de ka tung tap jong ginong shong shinong ka tain riboy kinong trei bara khnrau hadin ba kilawan tit ktung tit mlu na yo kisaya sam markat ju kumba shipau kilo kamlu
bat khatsan kilo ka ketung merwei. Ya ka ketung ki dung hau thlong hadu bakan dapra lengkhot lengkhai, bat ki sadung lang bat ke jendam kendiat, kenang baka ketung kan ki bat sma yubi. Kila aru bandung lang bat upatau sau kenang bakan kami bun. Hadin kane ki satep haki tendong si, ki set da ka selakai na jerong. Nang ta ki tep kendiat utpe na jerong ka selakai, bat ki set bat da ka selakai ne dausla lamet na jerong du. Ya kini ki tendong bala pendap ketung ki sabu tempan. Lane harut peding. Ki tendong ba pedem lung ki dei ki sit ki badang imbat ki badang jerngam. Henry ki tendong pedem ketung pat ki dei da ki sit ki balas anga ka ding ban penterkong. Ka ketung kan saki bat long ketung tendong hadin kumbasit ta tam. Bat ya kene ka ketung kin sabam sis na menter haga porrep porki. Bat haga ju gurkom ki bu tendong ru ya ki do thli ki do shalnai bat kiwe ki do hadin bagi latat penterkong syuayaki. Ya kamlu upat ki song haus lalamet kumbasong ja shikilo sisong bat ki satat hatempan bandu bam sisnam lenter. Kamlu belatat terkong hatempan kadon ke jingbang ka bakampalat banye kamlu ke basyutit bait na yeu. Kane kamlu terkong ka kambang kerpang haba kle bat ki kenja sok jeu. Ya ki jur ku mupatau sau ki tat hatempan hi bu unne slem bat bang ke jingmat. Ya ki wei pat ki jur kum ka wang ke jersong ki so thang bat ki so menken ki tat terkong bat ki sabu ki kararit ki bangyam kumba ar kilo ka wei bat ki bala sop bha daw slamet bala penterkong bat ki sabu tempan ki ying hari boy ki judon ar teli ki tempan ka wei heying shetja bat ka wei pat hakam rahe ka bagi khot ke silur ne ka ying ba kini ki tempan boro ar teli ki dap de ki jingbam bala bu penne bha ban bam na bantasis nem lenter. Ya ki kenja pan pat ki tep ki thliu ki bahe apo kendeu. Ya ki ni ki thliu ki siang shua do skum bat ki satep ya ki pan. Habaro saudong ru ki sop skum keba bat na jerong ru ki tap do skum keba. Bat hadin kata ki satap ya ki thliu da ki sit ne ki terpai. Na ki ni ki thliu ki sasai kendiat ban bam kat bagi don kam. Ya ka shriu pat ki that penrekyang harempong ne harensan. Menmit kitab daki shilia namar ombit baka shriu kan yo slap ne umjer. Men step pat ki kliu shilia ban that singi ya ka shriu. Kat ba kadang rekyang kat ta ka shriu kadang bang. Nda kalar kyang ba bala penkhuj ba ki sathep hapo ki khara ki bahe. Ki baklem sop sla bat ki sabu hapo ying ha kata ga jaka ka bagi khot ka ring pensing. Ha ka ne gurkom ka shriu ka ne aslem ba bat kin sasyat man ka por ka bagi don kam. Ban penne ya ki dok nyang rendia ki pon shuai ya ki knyang rengkat ka mlu bat ka umlung hau kiu kendeu bahe. Hadu ba ka kalar ngat. Nang ta ki satat penerkyang ya ki knyang ha ki pedung ha ka sengi. Dalar kyang kisah te aki kenyang haga shalani bat ki penterkong haneng depei. Ndaki kenyang kila terkong ba kum kishana budam. Kisah tep aki lanap ni ki ru ki badon jingtap. Bat kisah buah tempan bat kisah bampat kendiat pa kendiat. Habale haga ne gurukom kenyang rendia ula banne hadu nrub nai klem sni ue. Haga ne gurukom kinong rep ka thaindri boy ki pen krek lupa ya laga jingbam na ka banta borok sisnem lenter. Ukba uladon haki tiar ne ki pura jungki, kalung kaladon haki tendong bat ki khara, ki jhur ki ladon haki tempan, ka ketung bat ki do ki ladon haki tendong, ka mlu haki songsla, ki do kenyang haki lanap, ki pan napo tliu bat ka shriu haki khara haring pensing. Labiang nadong syadong, ban penok la kamet ka mensim hagarep karyang. Tang syukut ka syat la kempong bat ki wei ki jing la kemen prem ki la seya la ki wai ki mau kiu ki hiar sya ki pentur ka ba bat ki kiu sya ki leng kalum man sedang ka ayom ka jing tresitum ban pen krek bam na ka banta ka jing don kam wei pat usnem u bandang wan ki breu ka tain ri boy kim jurep menta ban bam menta henry ban bam na ka banta ka lawei ki bam menta usnem ya ki jing bam bala krek nadu usnem bala dep bat ki tresitum menta usnem ban pen krek jing bam
na ka bentau snem bendangwan. Kidon tang kendiat ke por ban penlej ha ka rong ka tau. Ndala dep lum dep lang bad haba sedang ke perem. Lait nang ta baro si snem kilong kum kit kiu bat ki risang ki balum jing bam ban pendap halagi skum. Haka program tip pietip mu ke bamenda ke step pila yo sngo ye ki katu ka ni ki sembo jingtim bala kren shipi dei ba pebian lingdo. Kani ke program ke wan shipi na ka akashwani shilo.